Tahagani ke por nga snow kemen biang i kaban ai shapi gani ke tien ke jong blay ka ba kodor ka ba ngalapen kre ika man like sngi ban yai minat ban ai ke tien ke jong blay shagi yen ki sam shagi jing im jong pi shimen bat nga nget ba fi le jing mot bat fi snap bat ba fi yo e ke jing men toy na ke jing yo snow i gani ke tien ke jong blay nga wan ra i gani ke jing hi kai biang man ta ke sngi Kadaw gede ba nga kwa nga nong kumne shuai ga bangini ya shu shkhmat. Fi hadin mga pude ga Bible but hadin mga tuwai ki brio but hadin bagi brio ki phone kum to mala boro shisngi ban tuwai ki jingpen kia. But hadin bagi brio ki wat ki jingpen kia na ga jing tuwai but kum ta ter. Nga shem nda habanga mo nda habanga pej but nga wat kini ki brio baro lesinga mo nga pej bnia na baro kini ki bapa duwai. Kambo ni gi bopli gi dana ga jaka ka bangim sngo tho ba shapangi nongrim jonga jingpen kia bon pa ni dana ga jaka ga baklumar nama bangim sngo tho kumno banyo i ga jingpen kia ga jingem tinga kwa mata ga sngi bangan yai ptengi ni ga jingi kai nga i kat banganang pele jingmot nganang yo i ga jing shai kat banganang pude ga bible lanang ya laminga banganang kham rung jiliu shagani ga tin ga jong blay bat ban wan ra pat yaka shaga jaka ga bapila ban snut ho nganum pen kelanya kan reng kwa ba ye kita ki jingjeliu baro i badan ga bible kat bau bleu nang pen pau nganang wan ra ga rukom ga bapila ban shai bapila ban snut ho knang ba kan long ka jingmen to ye pi bapin la ban yo i ga jingpen kia ga jing im jong pi yeng ga sam ha ki parlok ga jong fi ni ki pa yem sam bat ba pin la i ga ban pen shai la mi ki weiru Fi ngayo ina ga Bible baga jingpen kia kamday tangkaway ka nongrim. Ngalapin ifia ga tu ka voice ka ba dep baga takade ga voice ka ba arspa sop ho. Aga ba ngalapin i tu ka part 1 ni ga nongrim jo ga jingpen kia ngalapin iba ka ba ningkong kadai ka jingpen kia kadai ka mon jong play. Bat nga kwa nganong ifi da fi pang fi da fi nget ba ublay umon bat pen kia uda kwa ban pen kia. Katakade ka ktien ka jong play. Ngala krani ki nongrim jong jingpen kia bara bidin bangala krani ki nongrim jong jingpen kia ka nongrim ga beningkong ngabo ko point ga beningkong jong ga dei ublay ujiet ban pen kia dei ublay ujiet ban pen kia ga jingpen kia kawan dei de ga jingjiet i ga jong blay ujiet ban pen kia i brio pemla ban le kumno ga ta ublay pen kia ya no ru haba ujiet ublay ban pen kia ka ba ar ga bangala kren ga dei ga jinget jong ki nong duai fi hang ni ngala pen i fi ba kham jilio le se ga tu ga jing hikai ga jonga ga bla dep ba ka jing pen khia kawan da ga jing e jong ki nong duai mun ubalai duai ga pang ude bandan ga ni ga jing e ba aba udan ni ga jing e wat le ke no ye ki brio ba kimyo khia ka de ka kamram jong nong duai ba ude bandan jing e na ga banta jong ki But ngalapan i gibrio kum yo apostol u Paul ma ngai yo Petrus ba Yohanes kum no bagi penkia yo tu bud ko khmat ke temple ngalapan i fi ya ga bajilio but ngada nget ba pila yo jing shai lada pim da pat yo jing shai snap ba ga to namar ngai hikai fi shpang gitu gi light ligi jing ai shpang ga jing ai jong ga jing e shpang ga jing ai jong ga jing penkia ba shpang ga jing ai jong ga bale iki kamba ga to ga de gift ga u apostol Petrus but u Yohanes ki yo hadin ba jonga Pentecost hadin bo minsi ba ko yu yar sing ga pertai but yagani ga jing a yagani ga give la ai la distribute la ne sam da minsi ba ko chi gibriu gi ba u play u dan kat kum ga jing khat ga jaw but day na ga daw ngam kwa i gibriu gi le klumar teng dan gibriu ngai i bil kren sarong ba le duai nang ta de ba ki le ki kamba khrab nga khwa no fi hoi ka taru ka dan kami ba pin duai gibriu ban ngai ya dan kami ki dan gibriu gi ba yo ki ai ka tangam bu put here khambun sini finio i ba ki kamba ki ba kham khrau gi ja ha ki briu jong play ha ga perthai bro ko ya do menta but kum ju ru what ha ga por jong ka bible ka daw ka dei ba gibriu gi dan ga jing ai dei na ga daw ngabu ang ne ga jing ka jing pen kia kawan da ga jing jong ki tu ki nong duai nang ta de ngini pteng se ga we pat ga jing kai men ga sngi bar ga ne le se ga de ga shai ga ba nga kwa ngan shong ang ne khndiat ha ga ne ga por ga ne pat ga de ka jing pen kia kawan snga ba ka nongrim jong ga jing pen kia ka ba ngan pteng men ga sngi ga ba lai ga de ka jing pen kia kawan da ga jing jong ki ba sha duai
Pi men hagini kita yo ngala keren Jepang men hagini voice ke bradap ngakren ye ke jingpen kia nakinong duai. Hari gani pat ke wei ke jingpen kia kawan da ke jinge jongki besha duai. Kamut la da ki briu ki pang ki de ke jinge jongki begini yo ke jingkia. Bat ngan dapen ifi na Bible ye kata kadai ngine puli ningkong na Matthias bat ngakwa banganum kriki namar ladang empat penkut mentaga tayo ru ngan beteng ngene ke jing pen kia shadu shaka taika tayo ko banwan ru namar ngakren laisi ne gishiti yo tanga kwa ngan kren bnia ikan namar ndah bangarung chliyo ngene kanyarap epipin sngot ho ya ngene ke jing pen kia to ngine puli ya ngene ke jing pen kia ka banga ai kerteng ne ke jing pen kia kawan na kinong sha duai fi ide pi puli ngene ke gospel ke dong Matthias kalau nong ko bakhatsan Filap na kedekhat ke ba arpu wei hadu kedekhat ke ba arpu pra. Bahkan ni kedek ke por ke ba jisu udang shuan. Ya kaban pen pau ya ladi ba udeu no pen kia udeu balik ki kamba u pen i ladi sega jat pen Israel bagi briu gini o ngai ye ubu deu Messiah. Namar kim ngai ye u bat ndah ba wan pi wan ning kong na kabentagi ki kon Israel. Ka pi u jisu aba wan la se tapi puli ni kelenang Filipin tip e kataro. Dan gibriu giba interpret haba kim tip ia ga Nongrim na ga Bible pi penkelai ga Bible haga rukom ga kham klumar bat nang tade ka pen klumar gibriu. Fi ika ni ga jingchang ni ngan chia thu pai fi na mar ngan kren ni kendian. Ka ni ga por ka bo Jisu kren ni ga kentai da pi pulis rum u ong ni ga kentai. U ong msim pa anga tan retang gilang berat ibala jana na ga ying Israel. Fi ka ni ga tien da pi puli ni sengu bo Jisu dai yangi. Henry ngakwa ngan sapuli ngan pensyai shuai fi. Mabin snot ho bau Jisu pen ken ya ga jingbu bet jong play. Ke plan jo play ning kong e ga dei ba unwan shiki khon Israel. Umpat let shiki gentle lagi ni ga po umpat rung shiki wei pa gibriu. Ba dei ni kita da nda haba ga ni ga kan take a one ngap ngan pudi nakalanang ka ba khatsan jong Matthias ga khat ba ar huai ga ongum ne. Habau Jisu ula mi no nang ta ula let shiki pang ga Tyrus bergesiran. Hakmiru ke kenthei ka non canon. Fiki non canon kim de jiu ini. Ka non canon kalawan na kita gipang bat kala kerpa di u ka daong tu isen ayanga ko trai kon jong David ka kon jonga ka kordit ba ka shong sot kamot kani ka briu ka kenthei ka non canon ka dan ka kon ka ba ki sot ki wan ra i jingpang sot i jingele ba jura ka met jonga. Bat kani ka briu ka tip ba Jisu de bo Pynkhiah. Ndakawan ka duwai daga ni jing duwai ko ang kutrai ko jong David ununu brio u ba khat yu Jisu ko jong David kamat u ngai bo de u Messiah namar ki jiu ki ngai na ba pipule ga Bible ki ngai ba u Messiah unwan no tie jong David but haba ka pertaga ni brio yu Jisu ko ang ko Jisu ko jong David kamat ka ngai ba u Jisu de u Messiah. Banda kawan ko ang kakon jonga ka kodit ba ka shank soy. Nabi puli ang ni ka Bible ko ang ujisu jubab aka shikin tenru ki senran jong uti kila kerpat ban kila yawana jan kila kerpat ki ang to pelat no e kana ba ka pertajam na din jong ni. Fi ngakwa ba pin shai ba ngene ujisu ang ni usngap jar. Balay usngap kapan kelumari kisenran ru abau sengap kadau kadai ngaladap ong ifi bau Jisu ang ni uklemuan ni kong kajing kwa jong ulan ni kajing pendep jong uye kajing kular ka jong blay lani ka commission ka bau blay ulap hayu kadai ba unlet ni kong shiki Israel shiki Jew bat kani ka beriu kawan ha shua jong ka por nak takadaw ha kani ka poru Jisu usngap jar. Lesila na ngawan ra ka bakin jamin sim da fiduai wat na daw blay umpat jubabru nga kwa bapinum sangeno namar nga kren siya pang gajinget jong kipriyo gibisya duai. Figini ka kantay ka syad kawan ang neba ka syad duai kawan wan ikajing Pynkhiah. Bat kani ka priyo ka dan jinget ba Jisu ulaman Pynkhiah. Nakataka daw nga sabu ini ka point ba ka jinget jong kinong syad duai kibapa duai. Fiin da kawanang ni Jisu klem kren nrega ni Gabriel gale no ka Bible ko ang ka uri yetho snaba Jisu yetho igisin ran wang msim la pha yang retang gi lang berat gi bala jano na yeng Israel ngalapen shaipi ka bamot Jisu ni ang klem wanang ni ningkong ka jonga ka kamram jonga ka dai bangan le ni ka kamba ban pen pau da di kum u Messiah ningkong sigi Israel ka di ka plan jong play Jisu kamba de ka por ba un le sigi gentle un sa le ya din.
But day na kita daw uong ini kitin msimpangan dari tanggilang berat pelajak no nagayeng Israel. Repiyo I ke jingai jong ni Gabriel. Kekentei ong ke Bible kan rea bagalawan. Kalamani demi u ke ong ku tuai tu yarap yenga. Fi inda ka mani fi gani gani jingi kai ke bejrong tang mga nom penslam na marba ngakwa mga nong fi ke jingai ke bagani Gabriel don gani bekrau. Bonsen Gabriel ki do ye jing Pynkhiah abagi pat duai gade bagi menang ni gane. Tapi wan show blay lada umpat jubab wala let no sigi nong kenya. Lada pi wan show blay aba umpat jubab wala let wat no daga wai pagi jing rap ka basiki wai pagi blay. Hari ka bang kwa ifi gade yai ne ban ngai how Jesus grace. Kani Gabriel ka klem pat no Jesus. Wala da klem jubab ka wala da ong klem pa ya un re tang sigi lang brot ki belajar no naga ying Israel laban no ukun tat yang ni Gabriel re ka Bible ka ong kani Gabriel ka la mani dem pi la da pi not kumta finyo I blay u yo I ga jinga jofi fi ban mani u blay habo blay ukun tat ifi kadai ka bakta palat e ga do not ga jong Jesus Christ ka mani u ga kwa ifiru la da blay umpat jubab fi balay pim shumani u try fi nda haba ka mani dem yu Jesus ko ong ko try to yarap inga. But nda haba ka ong kutrai te rap yang Ukraine sa kitien go bukhar wang mjubet ban sheme ga jingbam jo gi khon ban bread e ka gi song. Fi ki khon Israel ki de gi khon jo blay ga jin shala da kran ni u jisu mot ban kran ye ki khon. Fi ingal kran ni ga jing kai bat nga kwa ngan ong fi tang kandiat. Fi hang ni wam jubet ban sheme ga jingbam jo gi khon ban bread e gi so la da kran ni sngo khor ga ni ga kitien rei ka de ga kitien ga ba hit e ga do not jong ni ga nong kanan bala daga day ban yo khia ka day ban snot ho ba ka day ban tip ba u jisu uwan ya ka ban wanra i briu begin yo ma i jing ma e begin yo long ki kon jaw play na ma day ki kon ki ba day hop ban yo i juba but nda pi puli ni o mbet ban shimi ga jing bam jo gi kon ba ban bre chi so hang ni pi shai ba ka jing pen khia ka day i gi kon jaw play na ka daw ka ba pinang snap inga man da gisngi nga kwa pinda pentikinaro ila de pide ne am ki khon jong play what you do why is your play kom gi non kro u chi so ne de ban shimi ge jing bam ne gi khon ban bra gi so na ba pinda pule ga bible kat kum ge khin ge jong play kitab jing pen paula na ngim yo ge jing pen em kat kum ga bible ko shabar ngi long ki gi mrat ki bam dan jing dei long kum gi mrat ina mo mrat wan jini per eu yap ba ukut no na ga daw ga kwa ngong fi ngi ngim dei kum taw jisu wan ban yap lo ga ding fna nam ta jingi ban pelongi ki khon ge jong play but ni ge kan thai ga dan jinge adu ka ta wat na da ukren kat kan ni ge tien ko ong no kalai thu ko ong shisha gu try wat ki sau ge bam na ga bal wet ka ba hap na ga met ki kan rat choka fi wat ki sau ge bam na gi bal wet ki ba hap na ga met jong ki kan rat choki u jisu yet u ong ka ku kan thai ka ba kraw ka jinge jong pa tu kan long i pa kum ba paman ka khun jong ka kala khia na du ta ko pot fi ka jing khia ka wan da ga jinge jong ne ka pri nga she snot nat ba ye ne balai nga ong snot nat man la sngi ba ga dwa i pri nga she ong ngai ma na mal balai nga ong i ta ktien nga yo i kat u jisu ong an ngai ma nga u ong ngai na mal u wat e ga jing pen khia ka ba kwa e ga jinge jong ti pri la da pi kwa ba ni e ga jing khia wa chi shania ta nga gi nong duai wat la kata ka bang kren ka de ga ja teng teng hendrai khambon sini la da fi kwa ban yo e ga jing pen khia u blai u wat e ga jing e jofi kata ka de ga ka bang kren man da sini u blai wat e ga jing e jofi fi u igni ka kan thai kam dei hok te ban yo kini ka wan shwa ka po hendrai ka kini makai ga jing pen khia namar ka don jing e fi habanget ki priu gi ba phaduai u blai un pen khia be da ka jing e jonki nong sha duai ka jingkhia kan treka ka ta ga banga yo I da bi puli shu la se la da bi kwa bangan pun shisha ai ne puli shu na ga gospel ga jong Marcus na ga lanong ka basan da bi puli ru se nganum da kren jrong e ne ba yo islam da bi puli ga ga gospel ga jong Marcus ka lanong ka basan ru yo I ne ga kin thai ga ba pang mi islam na ga to ga khat ga ba arpu wei lenang ba san jong Marcus vi I ye ni kan thai ga pang mi snam u jaira suan khat u jisu ba ka khon jong u ga ba dan jing pang ka ba khat arsnam karta ka dan ga jing pang jisu le
Hai sitang lenti kini ke kentai ke bapang mi snam khat arsnem kami na yeng kalet ban kta e ge jan kup jong jisu balai kalet kta na ba kadon jingai balada kantang syo ban kta ye kir miang ke jan kup jong jisu kan kia bat hiyo iya ba kalet apdeng jong jing tulat apdeng jong jing hiar jong bor jong karu pen ban ke par apdeng jong pat ba ke pngian ke eksat ke persang hadu ba kan da pai hadu atrai jong ki jong ke jat ke jong Jesu bat ba ke kwa tang man shio ta ya kirmiang ge jan kup jong u kan kia kada poi shi shabat kada yo kia aba ge ta daga jinge bi yu Jesu nda ba ke ja ke ni u ong ni tin pun sange lo di pat ba baro i snap jar u Jesu kren de tin ge jam ong mano ba ta ya nga ki senran baru Petrus ki ong ini kiten ma ong ai bakta ki jan jong me kat ni upat ba u yakin tur me bro bro ki kta fi ide hang ta nga kwa ngan pen i pi sa si sen me nagi sni la da pi kwa ba pinio jin kia wat shukta malu malai utrai wat shukta kai wat tes kia nam kia nam kia dengan net no sta la pi le kum ta pinum yo kan ni kan take a long desperate dan nga bu da kta kan ni kan take a la kutlat kala kelumar kalau pangkat asnem ke bleeding dengan met jengka ke jeng place nam jengka kat asnem kemut kini ke beriu ke hemoglobin na dengan betai kan dia pi ke senam ke badan apa jengka senam kam dan issue kalau long dehydrated kalau terkonglut kalau kini ke beriu kam dan issue ndai haba kayo sengau sepang jisu ke dan jinget kini ke beriu bangantang siyok ta tangi gremiang ke jankup jong ungan kia pan fiyo in kadon jinga jadu kata ka yang ke parwa le jingklot jong ka nda ke ta ke bor jong blege ya finga chat ong ni gi kitien ba nda fi puli ni ke jingja u jisu ong ni kitien wang manu bakta ina senran kim so to yong kat niu pa ba ukta me ong manu bakta ina u jisu ong em wang don bakta ina balai usnot ho ang Bible wang usnot ho baga bor bi puli de khat balai pho wang u jisu kum ne meniru ula tip ala de baga bor kala la mina no habula phai pre to pai ba ula e bakta e gi jan janga fi u jisu usnot ho baga bor ka mino ka e ga bor ka de ga jingpen sle ban pen kia e gi bre isi ga taro de ba kham chele ba ri ndian fitim nem dan gi bre jingpen sle ndegam dan ga jingpen sle jong ga jingpen kia na magadan ga jingpen sle jong ga jingpen kia na pi puli ga Bible Jadi tapi pulih nak ketin ke jom pelai lap ini agak Bible bahawa Jisu pun kia ya let's say film jutip ini kan pen ini fikir dia nak sini tapi pulih ke gospel ke jom Lukas ke nang ke besan ke dekat ke bekat niau sengap kan pulih ke orang kalau jati ke sini ke bodang hikai bagi le syong hang ta ki Farisi bagi nong hikai ke hukum ki balawan lagi senong barok jom ke Galilea ke Judea ban Jerusalem te ke bor utrai sengap ai ta ketin tie ke bor utrai ke ladan bat uya ke ban pen kia Fi kabamot kadan ke por kabakadan ke jing trai ke jong blai ha ke jing pen sle kabade be tek tang ban pen kia ai gibreo but day na kita daw kani ke jing pen sle kabadan na kani ke por ba kani ke kentei ke ktaru kadai ke bor jong ke jing pen kia but nda ha bakawan ban kta na ke jing ai igir miang ke jan kup jong jisu ke ktien ke jong blai ka u jisu so tho ba bor ka mina ngaju ong ni kani ke ktien ngapa ngan ong ni ktien ka jing pen sle ka dan jing day bat ka jing ai ka jing pen sle kam dan jing day bat ka emotions ka jofi la ne bat ka ta ka jing snau jofi dan ni bri shulang da ka do da ka jing snau brio finom yo jing kia da ka ba bri shulang snau lumar to em ka jing pen kia la ne ka jing pen sle jong ka jing pen kia ka bor jong ka jing pen kia ka tri kam la ne ka dan jing day ka long connected ka yesno bat ke jinget jong ki brio ki be shadwai kita ada ke ba pinum lakiar la da pidang nget shisha ba pi padwai wat hanga la da ngadwai fi la da pidang nget shisha bangan padwai bat ngada nget balada duai ngadai be banyo kia finyo iga dan jinget dai kita ke bor dan ki brio ki bam dan jinget ngayo idan ki brio ki ba sipang satu kalong ko ba pi ktakai haba pi pha duai nga kwa ba pin da nge bala da nga pha duai men ta ge sngi nga da nge ba ga ni ge jing duai ga ba nga pha
ngada ngej hagi tu gibriu ngada ngej aga ega bakin duai nama ngi ngej i gibriu jong play kadan ga ba kraw lo pi ngej kum taro nga kwa ngani tu fi nda haba fi don jinge shisha haba gibriu duai fini i ki jinge jong fi kan Pynkhiah fi taga de ga ba yo ina ga bible jisu mal la ka por ju shim credit la ne ju shim buram Ushe yong be ke jinge jong fi ke Pynkhiah fi ke jinge jong pa ke jinge jong me ke jinge jong gibriu mo ke jinge bat ne ta daw nga kren nang ni ba ke jing Pynkhiah kawan da ke jinge jong ti tu ki be sha duai nga nge pila sha ye ta da fi pa duai ngan ong be da nge da fi duai jo jisu blay hado mata ke si wat e ke jinge jong fi ke ta de ke ba clear na ga bible taw gi ne pe sa ga ba sa na mga na hikai ya ka ningkong ka ba ar ka ba lai mentang ini pech sa ka besau ke jing Pynkhiah kani dai ka ba lesin na baro kini ki jing Pynkhiah ki ba ngakren lesin nganda ai ka ta na marba nganom kirki na baro ki Nongrim jong ka jing Pynkhiah ki ba ngasngau na tama ga bible na kwa fin de shai bai ka ta na baro ki Nongrim jong ka jing Pynkhiah kabangas ngau tanat palat ia ga Nongrim jong ka jing Pynkhiah kadai gani kabasau kabangan keren safi kata kadai sengabangan bu ni ka jing Pynkhiah da ka ktien ka jong play ta kadai ba best tam la ni kabalong safe tam la ni kabangan bu no na ktien ka bashai kata ka jing Pynkhiah kadai ga ba tikna tam ia ga jing im jong play baka jing Pynkhiah kawan daga ketien ke jong play kita kan ke piang tam haga bible ngam nang ketien dak moy pat rek ni rek banga sngo bang palat bat ke banga dang nget tam bat hadum ta singan nga shit hem me kata nga don ke jing mo kata ke jing long kamen ni kata ba banga kren jebi baga jing Pynkhiah ke jing Pynkhiah ka ba tikna ba ka wan daga ketien ke jong play penyan peni fina ke bible fi ida fi puli wat na ke testament berim ka ongkum ni ngini puli na ke kitab proverb sengap ngan puli na ke kitab proverb kan dia nama gini ke kitab proverb kada na ke kitab berim ka ong gini ke kitab proverb ngan puli na nang besar wad khat ba arpo but hadu arpo ar tang ini puli arpo wai arpo ar kidi khat proverb sao kalenong khat ba arpo wai arpo ar tang ini puli ko khon to shashkor ki kitien jonga to pendam ya la skor ha ki jing ong jonga what I begin let no na ki kmat jome to sumar yaki hapdeng lagado no namar kilong ke jing im ye kita ki beshem yaki bat ke jing kya ye gado jongki baro kata kade ke mangakwa bapin bat ba hagado no jofi gani kade ke kraw pala hang ne finyo iba u blay u kwa ye la jong ke ktien ban kentiu shisha fi ka jing Pynkhiah da ka ktien job blay ngabu ka ga point fi yu yang ni wang ko khon la na men shash kor men pendam la ka skor ka jing ong jonga what I begin net no ni kmat sumar ki pedeng la ga don no fi ka mat la na fi yo ka ktien job blay ka don bo la ka jing im job fi but la da fi sumar ka ktien ka job blay pi nget ka ktien ka job blay pi bat ka ktien ka job blay fin yu I wang kum no wang kilong ka jing im ya ki be sham ki but ka jing Pynkhiah ya ga do jong ki baro nakata ka daw nga kwa nga ya kam changa I kan dia ga ga por ba ka jing Pynkhiah ka ba yo da ka ktien ka job lani de ki be ktien ka jing Pynkhiah ka ba yo da ka ba pi snot ho ya ka ktien ka job lay ka dai ka ba tikna ta ma ga ba nga da kwa palat e gi ba ngai bakin kam snap ye gani bakin kam pen lay ching mat ye gani namar kani ga dai ga ba ka ba jah gini gisni balay nga keren ni ktien ka job lay balay ba nga ya keren balay ba nga ya keren ni ktien ka job lay namar nda haba pi yo sngaw ye ka ktien ka job lay ka pen kai ga jing but nda haba pi nget ye ka ktien ka job lay ka wan ka jing Pynkhiah ka wan ra ga jing Pynkhiah ngayo report la ni nga mo ngayo ye ki jing ye ki report mo ye ki jing thu jong ki brio ki bobon ba wat na ka bagi sngap ye ni jingkran jonga le sikim da day ye bekrawa du katan rai wat la da bi sngap tangi ka ni ka jingkran ka bang kran nang ne ba pinget ye ka ktien jong blay ka ba bi yo sngo ka Pynkhiah ye ka jing pang jong pi nga guarantee fi ba ni ka point ka bang wan ra fi ka ba saw ba ka jing Pynkhiah ka wan da ka ktien ka jong blay ka de ka ba don kam tam ha ga bible
Polis ega sam bu bisis pa nyau tu dekat bar pa uang. Upak no ialah keketian shua. Baru Pynkhiah ega beriu negi jing pang baru pelai iki negi jing sitom la negi jing penjat jengki baro. Katakan dia keketian ke jong play, play upak shua ega keketian. Bagi sawan ke jing kia ndah bagi keketian jong play ke rung si beriu. Ndah bagi keketian jong play ke la yo rung bat kala syong apa deng jong ke dok nut jong ke beriu. Bat kila da yo ega keketian jong play ke ba im ke dok nut jong ki. Finio ega jing pang ke bakat nukat nuru ke kia. Taka dega mga yo I naga jing shem jonga naga mga yo I yaki weiru ki brio ki biyo sngo ki ktin ki jong play but aba ki ktin jong play ka ba im ngam ong ki ktin jong play ka ba bisu yo sngo malumala ka ba da don dor ka ba da don bor ngam kren ni ta renga kren ni ki ktin jong play ka ba pi de yo ka ba da im ka ba da kren chepi ka ta ki ktin ka don bor ban Pynkhiah pi bat scam ka ta finyo I kan kiabe pikin mau yo Petrus bo yo ke kamba i do kha la nang be san jong Lucas pikin mau ong no Jisu kren ting ke jong bledin bu ai ke lieng ndala de Jisu ang Petrus me khlam ngat do kha bro shime do wow nyat dang ke lieng jom shebe jeli bread ke jamen ngat u Petrus wang try bro shime ngat khlam ngala persang ring am yo hen reina marka ktien jame pi ke tu ktien bo ong na marka ktien jame ka ba mot try na mar ngala yo snau ke ktien jame ba ktien jame ka dan bor ya kaban wegnot igijing artin jo gadok not jangabat menta kat kum ke ktien jame ngan lebet iga iga ba me ong bat ndah ba u nyak iga lieng se bejleu peniar gi jarbi i ngat igi doka kapamut kan nugo nugo ktien ka ba mi no Jesus Christ ka ba don bor ka ba mi na gi brio jong play haba pi snow iga Bible bat haba ke ktien jong play ka ba dei tek na ke ktien ka jong play ka kalong im se pi ka rung trai men sim jong play daga jingpen sle se ka tu ktien bat ka rung se ka dok not jong pi bila da pi ngai iga tu ktien Pinyo im dan jingpang ke balaman niya. Nga ngay ikata. Mga yo iga nga ja ke Bible. Pulis na ke Bible. Pulis na ke Bible. Pinyo ina ke gospel ke jong Matius. Ngan panifi ke Nongrim. Ngan ke jong Malay. Ngala panifi minsan ni Petrus. Ngan panifi ke Pynkhiah. Ke gospel ke jong Matius. Ke nang ke besaw. Nabi pulis nang besaw. Dekat baar pulai. What kat u Jesus Christ? Haba usdang ya ke jing shikri jong ke Pynkhiah. Ule iga ni ke kamde. But you can neglect again you see la clet bo jisu le no pulil nang basa u khat ba ar pulai la fi pet you ba do si ga he ga bangi pulilang baro ka tho na jong no ka tho u jisu u hikai u yala ba do Pynkhiah shu Pynkhiah andre u jisu u hikai ga brio ga jingpene u yala pi ga brio begin kala ka ba mo But nda kal ktien ke jong blai kala rung si gibriu kasaman ke jing Pynkhiah nak ta da puli ke khot bar pulai ko u jisu la lek lang Galilea baro uda hikai haki synagogue jonki uda yalap ye ke gospel jong hima but u Pynkhiah ye ke jing pang baro ke jing kro baro gibriu kini lightly ke jing shikri ke bu jisu dan ki don coming ni ski kanongot gibriu ke yo jing sang snap na YouTube snap har ke jing khia khlamwan Ngakwaga nang ifiri pisngap ini gejingkran gejonga meta gisni. Ay galon gejingkya. Ay galon gejingkya. Nga habang ngakren gejingkya ngan sa hikai gani sedien. Ngap kren tang gejingkya kapatanga gamet. Hoy pinyo gejingkya gamet. Ay ngakren gejingkya gamet agaminsi magejingam ngan sa kren gata sedien. But ke ega bang ngakwaga nang ifiri ni gepot kaktian jo blay ga babiyos ngam kwa tamam jong ni singat nat bukren na ni. Mang ini sengap ba ikren na tadi ni ngina yo jing shai nga wali le kom ta ka Bible ko ang ujisu u hikai ndau hikai u yalap but ndau yalap u Pynkhiah ngam ko abin su sengap itin ke jong play bar vi shong ile de pa ke jaka ba shate sha khom bar pi klem lai wa su sengap itin ke jong play ke ba pen wet pen manifi teng teng nan ga ba pen tiang ro ifi teng teng ga wan ra man ga jing klumar ye ga jing sngot ho jo pi pinang klumar nice ngap klumar ga tin ga jong blay nga kren lang ni ko brio u ba de sha ye ga bang kren what let sha ban pen klan ye pi snap ga tin ga jong blay ga ba dan shi sha ga jing sha ye po jong ka ba dan kam fi fin yo amat la fi dan ga jing ba kum no fin light na ga jing da fi dan ga jing pang kum no pin yo khia la fi dan preng ga jing dok ga kum no pin yo ga jing ga khu no play da fi dan preng ga jaka ga ba pim pat tikna ga jing pinem kum no pin yo ga jing pinem ba kum ta ter fi dan kam an tip ba u blay u trai tang leng ba ka tien ga jong u ha gi ni gi singi ba khat do nga kwa nganda ma hamba fi ga ta what ju nget ha gi ni gi singi gi brio nga dang shi yo jing ikai ya ga ni Ngan kitu ki bring bapak dua yang ngau wali snow ye ngan ai lupa gani warning shipi. Dang mentah hakikat tu ni sengi dan ki bring ki ba
kiba snap ye ge prophecy kaba wan lingba ki Facebook lingba ki YouTube lingba ki channel ki babon na mga media na shigi be pagiri nga ay gani ga warning if him dags the page by gata what should join hagitu gi jingi kai lani gitu ki brio kiba I prophecy fi pinchate hagi minsim baman lada fi yang haga prophecy jong brio ki be shigi wegiri kala long viral gani shigi brio babon na ken mau hagi ni por kat banganang hikai dan gi brio ni sim pa dua yang ba ong ba dan ba aik suat yiki namar balai ba ki ong kila de thuru de keteng jong kita ki ba aik suat ba ki de tho de ki de thu de keteng ki de ki ba kamela de ki de ki prophet hadu arngot ba ki de ki prophet ba ki da pentikina ba itai brio isha aik suat ba nang ta de itai brio ithia min la pho sneu glumar nang ta de la ngai ya kita ki ba aik suat ba nang tai phun shanga ban ong ba penduai lam ba don ba aik suat ngong nang no vitep baki aik suat yong ki dan ki prophet ki bala ya tu ngong ki kita ki prophet yong ling bagi Facebook but ngan ye tu ipi nga yang nang ni ko mo brio be shakri yo play nga kwa bangan ong ifi nang ni ken mau kini ri sngi jong jing shukor ri sngi jong jing punklumar ngam kwa fen connect ila di shano shano nga kwa ba pin snap ik tin ge jong play ke ba im ke ba don bo ke ba khoit ke ba dai ka dut ke ba diamond sim ke ba khoit ke ba klem kle nakini ki jingi kai ki bingi ai mangi nang ne na ri ka si jongi na ni ri ka si jantia ngamong ba di tang manga ba ikai de ki weru ikai ta ma da snap ai ki jingi kai ba pinum shu nget ye ki prophecy ki jingpen pau jong ki bring ba ni shi ki we pa ki ri ka trap ka dei be ban trap ipi ban bread ban bu ipi ka jaka bin chate cha khom bat ka ba bot nang ta snap a pin poi she ka jaka ka ba pin cha say what e ka pisa jong pi nakata ka daw nga duway man nagasngi ba ngan ong fi what nget la pidana ga jingpang la ni no ga jing what nget ya ga no ka ba one nagi Facebook nagi Instagram nagi nogi lenti gi papile na mar ka ni kan ya lam pi shaga ba bakla nga duway man nagasngi ba pin light sandan ban nga nget itu ibre ba duway nga la kren shai nga ong ba yegni kitien nget yeg kitien ga jaw blay ga ba khoit ka ba nga kren fi lada ka nunga ka ba wan ka ba mday na ka tin ka jong play wat priang ika na margini di sngi ki ba play kwa ingi bangin nget bet ye ka jingpen kia ka ba wan da ka tin ka ba khot ka jong play wat ka u jisuru shwa bon pen kia u kai ki priu ka tin ka jong play bre finga ye ki prophecy ki ba wan away pa nga kwa mda ka sngi na kren shai ka nganum kirki na mga kwa ba ni da ye ka riba ka jat ka riu jingi bi ki priu ka num klumar kwa ba pin nget ki priu jong play ki ba pi ito ki ba pi yo i ba ki krenik tin ke jong play ba pi yo jingker ku nget ya ki ha ba pi snap ba ki kren kat kum ke jing shisha jong ke tin ke jong play pin yo jing pin kya shabar nang ta pin yo i gan wan kan sema man kan te i ke jing im jong fi kan wan ra i ke jing shap ting pin tia pin klumar ba pin pa i ke jaka ka ba pin cha te ki bo jing dum fitem ne mjudan ke jing aik so mjudan ke bale bertong wat na do ke test ke ber testament ke berim kala dem ongum ta ke kitab jing ken mban ke ba aik so ber ke bale bertong wat egi kon Israel fimtep ke tiar baro ke thau persha inga ba de fika no mento ai ong ke tien ke jong play kitab Isaiah fimtep ba hadin bo blay lo tiet inga ba de fika ke dor ke snam ndan chu bala ban lek so ingi na mangida na po ke jaka ke balong save ke balong bau Jesus Christ nga yang nang ne ban kren chipi na mabanga yo snawi gini ke aka na hikai ni ke tin ke jong play ba ke jingpan kia ke jingpan light ka mwanda ga ba yo prophecy ke jingpan kia ba ke jingpan light ka wan da ga ba pi snow to ye gi nongrim ke ba shisha jong ka tin ke jong play pe ba ha ye ke rukom le jong jisu u jisu ba open kia u ong ba ye ni ke tin wang u hikai ke tin ke jong play kuran ke tin ke jong play so puli wat na gospel ke jong Marcus la pi puli na mar ba ngatip shibo ni ke tin ke jong play ha liang ha ni ke liang nga shukwa ngan pin il pa fi ba pin de bin snoto ba wat u jisu ba open kia u brio u ba ki bread ye ma ba ba ki kit ha ga jing tia ki pen pe ke tunu mro pi puli na ga bible kong ga tin ke jong play kong ha ga nang ka ba ar jong Marcus pi puli kong bon khot ba ar nga puli bon ke le lang ka ba nyam jaka shu em wat aga jinkang snap ba ko no bat ula ya lap ye ga ktien haki
u Jisu mdei ba yai lai ke ktien ke jong blai hadu mata ke sngi ke briu ki yai lai palat ke ktien ke jong blai bat ki poi ke chaka jong ke jing klumar o chung ngai klumar ke jing po sneu ke jing pen pau ke jing itolo pa jong no la da piklem da bishar na ke ktien ke jong blai kini giri ki sngi ki bo blai kwa ke briu bikin pai ke ktien ke jong blai mdei shanoru wat yang ga nongrim briu wat yang ga jing pen pau briu wat yang ga prophecy jong noru la da kam ya dai na ke ktien ke jong blai nga yang nang ne ban kren pi na ke jing shiram bat nga donru ke jing kit kli nga kren ne ga jing shai wat nget klumari ke ktien ke bagi briu ki kren wat jung nget ye ke jing pen pau jong briu shimet mutia mel mel pos neu u ye ke ege nang ta no pen pau shi ke briu bat ulet je to ke briu nga kwa ba binum nget klumar kum kita wat send klumar apa ke whatsapp wat let promote kum ye kita namar kan pen klumar na ka dei pi pen benai ni singi dei ban ya lap ye ke gospel ke jong Jesus Christ dei tangga ta ka ban pen kia u Jesus ya lap ye ke gospel jong ke hima bat ke jing kia ka wan shi ke briu bat u da pen kia jing pang baro hadu gini ki singa kwa agini ki por bangan ongevi ken mau ngakran nang ni na mga don ke jing sngo to obchai bo blay gini ki singi u ai gini ko warning ngi ngem day ban cha skor glumar ye ke jing kai ke pen pau ki bom day de tang ke jing pen pau no men sim jong blay ye ke ktien ke khoi ke jo tongan de pen ifi ne ke bado ye gini ke banga ai ke point ngap ngan de pen ifi ngala pen i ka to kan nen rei ngarang don sibon men pen ifi pet ngan pulefi Hakikam jeng apostle la fi pulegal nang bakhat sa ngan da pen i fi ni kani gede ga bang lap na ga bible sngaba fi puleg ni ga jing pen khia ga ba wasul pol ule gede ba sung tanat ba tong ni pule lenang ga bakhat sa jeng ki kam ga apostle da khat ba pra kong halistra la dan we brio u ba shong u ba klembor gi kijan u ba ko na du ga kpo ga keme jong u bam jula ya sngaba mo kani gede ga nongrim ga ba shai sngap ga ongum no uni ulayo snau yo pol ba Ukren. Uyo snau yo pol ba Ukren. Ukren ni Ukren ye ke ktien ke jong blay. Uya lap ye ke brio. Siapang ke jing penim. Ukren siapang ke bor jong blay. Ukren siapang ke jing penim. Ke jong pat jong Jesus Christ. Maka taka dega main team jong ki apostle. But nda uniu priu berko na do kpo jong ke kemi uyo snau ye ke jing kren ke jong apostol Paul the people ke khat ke bekndai gong ule komno u Paul snaba haba ula kmi shanya u goman u pet you no priu uyo iba uniu priu berko u karung ke tin ke jong blai u kala pen kai ke jing ke do no jong no ke tin jong blai ke badap da min sim jong blai ke pen kai ke jing ke no priu but u Paul haba ula kmi shanya u uyo iba u don ke jing banyo kia uyo iyo no brio bo udan ke jinget bo nio jingpen kia balai udan ke jinget banyo kia nama ulayo sngawi ke pol bo ya la bo ukraine ke jingpen kia nakata ka daw ule amno after pol wong kumno ula ong da ke ktien ke jam yang bat da lagi kijan ula rensi ban ula ya kala pen ki winno ne ke shnong ba ki da mut bo pol de blaido ngakwa ka nang pi ke ne ke jingpen kia how compare ni bat ke tu jing pen kia ke jong Petrus baru Yohanes hang tai ke lenang ke balai kam apostol ngasai compare ni broadly utai bri wang tai lenang ke balai kam apostol ru ude berko na do ke po ke me ukia fio inda bo Petrus upertada ke suru bejam wang ha ke kertang ke jong Jesus Kristus bena Nazaret tu yang tu ya klamia balai klamia kadaw ke klamia sngo ke tin ke jong balai tip we Jesus Andre namar bagi dan ke jing a jong ke jing ai kila tani udah ketika dan kam daga bor brio nama bagi dan gejing aja gejing ai ukia auto brio hari kadang gejing ya per pat bar new brio berde ko na do kepok ke me ha gejing pen kia ke jawab sul pol hang ne pila bo pol ur pertana ke tin ke bejam kumba ong u petrasi hari new brio uyang hi klem tan daga kti uyang hi uyang jot urun siet bodu ya balai nama gejing pen kia ka ba yo da ka ba snow to ya gejing ya lap jawab sul pol daga tin ke blai ka rung ke do no jo ka klanya do ka daga ta kaban peniang na marga ketien jong blay ga don borban wala me ga kamba ga jing em jong gibreo daga daw nga kwa agini gisni donginum duplicate egani daga ege ai donginum duplicate nga bo de daga ti what like duplicate daga way pa
yang nang ni de jing shir ham ga kran fi what duplicate de kita jing pen pau wala duplicate de prophecy jono jono wala nge ga yang ga ne tin ga jong play ai ngin kran bet ga tin ga jong play kan ni de jing shir ham jong ngin kran bet ga tin jong play ga shai ga khoi ga ba dei ba ga jing pen kya ka wan nda habangi kran ga tin jong play ga ba imbat ga ba don bo nga kwa ba fin de shai ba ga ta hadu kan ta ga sngi blay dang trai de ga tin ga jong play baru kuat ru ia kaban peniang yang ketin ke jong blai shigri ba ke jai pen riu pim tip de ketin ke jong blai nda haba ka lek leng yang ki sem ki briu ki yo jing pen khia da ga bagi snap ke yang jong fi kan yo jing khia la da fi snap ye ke ketin ke bang kran bala da fi nget menta ke sngi nganda dua ye firu haba fi nget ye ke ketin ke jong blai bau jisu wan jing ne ke pertai yap la ke ding fna ula job le ye ke jing yap baro bat ula mi pat na ke jing tap la bom la tiet la sempat ye ke met jong ula pen lu wet bat la pen jingam lut ba ke bible kala dap itu lupa kitab Israel na musan pulai ba da ke jing jingam snam jong ula pen kia u petrus ong ke shiti ke benungkong petrus na menungkong kala nong ka ba ar khat ba ar sa ong u badala di hi ula yap ma ta ke ding ba ula kit igi pop jingi bat da ke jing jingam snam jong ula pen kia nga kwa ke ni ke por bangan ong fi kampat rim kata ke jingkular kampat rim kata ke nongrim kampat rim kampat long invalid kadang try kam haduk menta ke sngi ngatwai ba pin long shisul shidur ban ngai pidon ke jing pang ka bakumno pidon ke jing e ka bakumno pidon ke jing shapting ka bakumno pidon ke jing ele ka bakumno balai pim tip ba de tangki nongrim jong ke tin ke jong blai ka ba wan ra ke jing khia shi ke jing em ke jong fi na ke ta daw ngai yang nang ni ke jing shiram ban ong ye fi wat kan ria nagi nongrim jong ke tin ke jong blai nga kran ye fi ke ne ke point ke basa wi dai ke jing pen khia da ke tin ke jong blai nga kwa ngan duai no e fi ke ne ke po da fi don jing pang man ke singi blai pem ngai blai pen khia e fi ka ba kum ko no ko ja jing pang dangin ye ngai be chi sor kum ta wali tip wali ong ne tip ni khia nem khia wali ong la da pinong kum ta da pinom yo khia ada da fi ngai be chi sor si don ngan duai bagani ke tien ga bang kran chi pim ta sim de ta man chu pen sung tho bi re ba pin shai ba ke tien ga jong blai ga don bor man pen khia ga de ga dawai yu ga jing em jong fi la fi bu ika pedeng la ga do not kan pen khia yu ga jing em jong fi bat kan pen khia yu ga do jong fi ong ga bible dangin ye duai bet fi ga ni por ku try ga ni ga por a blai ha bang ai ni ga tien ga jame na kren ku try de ga jing it clear a blai na tip ga jing pen khia ga don kam ni ga brio ga ni ga sngi ba ga jing pen khia ga ba ma kwa ben ai ji ga brio ga de ga ba gi sngo tho yu ga tien ga jame try me wal yu ga jing et jong kiro a blai ba ga try ha ba gi net yu ga tien ga jame kadang gajing tikina ai gajing pen kia ngatwai hang ni ga por a play ba ganan ga board ga jing pen kia nga be you know nga min sem jing dom ga bele ba wan ra ga jing pen tiang ni ga sngi the prophecy ga ba ki yo nang no try ga ba pen shop tiang ga brio nga shop chinga ai ga ba kum ga ta play kano ko lenti ga ba baman ga ba wana ga dur ga ba ikum ga dei ga try nga be ga try unveil ga ta play ga ta ba ki brio ga ni o isha ga bam dei ba ba ki ni o i ga tien ga jame ba ga long ga ba shisha ba ba ga kerteng ga jame ga dan bol ga jing jingem snam jame ka biang ban ba ga jing pang jing kro trying a try a play ga try begini ga brio ga net ga tien ga jame ba ba ki ni o ga jing pen kia nga da net ga try ba ga kren ga jing kia menta ga sngi ga yeng jong ki kan kia go pa try ga jing shak tien kan ria na ga yeng jong ki ga jing art tien kan pet no ka bor suot barok ba le ga yeng jong ki try kan ria ga ni ga por nama kadang ga bor jing pen sle ga tien ga jame ka ba wan ra ga jing kia try a playing a kren da ga jing ai ha ga ni ga por ba ki ni o ga jing pen kia nga da net kin try ai do cheme ga buram nga da net be ni ga jing kai kan men to ai ga jing em jong ki ha ga kerteng ga dong chi su ma amen amen bat amen ko blai shi bon blai ko ko